kine ki samla ki jong ngi kiba ai kine ki jingshad, kiba don jingmut ban ïaroh ïa U Trai. Bad kumjuh ïa kine ki samla kiba ai ïa ngi kine ki skit, bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa ngi. Kumto kumba phi ïohi, u Paul u ong sha ki shithi sha ki nong Kolosai, lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 21 ka ong, wat ktah, wat mad, wat tba. Halor kane ka nongrim kine ki samla ki ai ïa kane ka skit. Wat ktah, wat mad, wat tba. Ïano? Ïa ka pop. U briew lane ka briew uba kwah test, kwah tynjuh lane kwah mad ïa ka pop, ka pop kan ym pyllait shuh da kaba suk ïa u lane ka briew. Ta ka daw ngim dei ban ktah, ban mad, ban tba ïa ka pop. Khublei shibun ïa phi ruh ki paralok, ki longkmie, ki longkpa, ki samla, kiba phi ïa don ryngkat lang bad ngi ha kane ka por. Te mynta nangne nga ai khublei ïa phi bad nga pdiang ïa phi ki paralok kiba peit ha ïing ha sem mynta, kiba sngap ïa kane ka ktien jong U Blei, bad lada ngi ha kane ka jaka ngin ïoh jingpynsleh, Blei un pynsleh ïa phi kumjuh haba phi don ha ïing ban sngap bad ban shahshkor. Trai un kyrkhu kane ka por, ngin ïa leit sha ka ktien jong U Blei bad ki jingduwai. Ngi la buh khnang kane ka sngi ban duwai, bad ngi la pyntip ruh ba ngin duwai lai tylli ki jingduwai. Kawei kaba nyngkong, ngi duwai ïa ki briew kiba donkam ïa ki jingkylla bamut, kiba kwah ban ïasuk bad U Jisu. Kaba ar, ngi duwai na bynta kine ki briew kiba pang, kiba shitom, ki wan khnang, ki kwah ïa ka jingkhiah. Bad kaba lai, kaba ngi kwah ban duwai hangne, katkum kane ka subject kaba ngi la buh shaphang U Mynsiem Bakhuid, kiba kwah ïa ka jingpynsleh bad kiba kwah ïa ka bor jong U Trai. Nga ong ïa phi kane ka por, pdiang, get ready. Ha kane ka por U Blei un ai ïa phi. Ong Trai Jisu, nga don ha kane ka jaka, nga thrang dik dik ïa ka ktien jong me. Nga thrang dik dik ïa ka jingpynkhiah ïa ka met jong nga bad ïa ka mynsiem jong nga. Jisu, plie ki khmat kiba kynja mynsiem jong nga ha kane ka sngi ba ngan ïashem bad me. Haleluya. Trai un leh ei ei ha kane ka por. Ngin ïa leit sha ka ktien ka jong U Blei. Kane ka ktien nga la kren la bun sien, bun wat. Ha ka healing conference kaba nyngkong nga la kren ïa kane ka ktien. Katba nga don ha ki jingduwai, Mynsiem jong U Blei u ong ba ka donkam palat kane ka ktien ba men kren biang. Ka donkam palat ba men kren biang ïa kane ka ktien. Kata ka long na ka kitab jong u Esekiel, Esekiel ka lynnong kaba 37, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 10, kaba nga kwah ban ïakren ha kane ka por. Bad ka dang ngeit skhem kane ka ktien ka jong U Blei kan long ba la kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka jaka bad kito kiba don ha ïing kiba peit ïa kane ka jingkren ha kane ka por. U Blei un leh ïa phi ruh kane ka por. Ka khubor kaba ngan pynïeng hangne ka long kane kaba ngi la buh hangne. Pynthymmai pat. To ong bad nga da ka dohnud baroh, Jisu. To pynthymmai pat ïa ka dohnud jong nga. Haleluya. Pynthymmai pat ïa ka dohnud jong nga. Kane ka khubor kaba nga kwah ban kren ha kane ka sngi. Bad nga ngeit kan long ka jingkyrkhu. Sa shisien shuwa ba ngan leit sha ka ktien, da kaba burom bad da ka jingsngewrit ka dohnud nga kyrpad ïa phi. Ha ka jingkren, ha ka jingïalap jong nga, ha ki Bible study, ha balang kaba nga ju ai jinghikai, nga ju ong ïa ka ktien. Haba phi la rung ha ïing mane ban sngap ka ktien jong U Blei, sngewbha nym mih shuh shabar. Nga da kyrpad ïa phi, wat nym mih shabar ha ka katba nga dang kren ïa ka ktien ka jong U Blei, namar balei? Ka thut ïa nga, ka wit. Nangta ki paralok kiba shong hajan jong phi, burom ïa kane, ngin mih namar tang shiphang ngin sa pynkut, ngin sa leh ïa kiba donkam, ïa ki jingdonkam ki jong ngi. Hynrei katba ngi dang don hapdeng jong ki jingshakri, ai lad ba U Mynsiem jong U Blei trei ïa phi. Namar ka por ba phi mih na kane ka shuki, phi mih shabar, ka jingpynsleh ka la leit na phi. Teng teng ki briew ki kwah palat jingpynsleh, hynrei ngim nang ban burom ïa ka presence ka jong U Trai. Ki shyieng kiba tyrkhong, hangne kaba nga kwah ban kren. To ngan pule ïa phi kane ka ktien jong U Blei kaba ong kumne. Wat nym sngewbha, ngan pule kham speed ïa kane ka bynta, ka ktien jong U Blei kaba ong: Ka kti U Trai ka la long ha nga, bad u la rai noh ïa nga ha u mynsiem U Trai, bad u la pynshong ïa nga hapdeng ka them. Te la dap da ki shyieng, bad u la pynïaid ïa nga hajan jong ki baroh sawdong. Bad ha khmih ki la don shibun bah halor kata ka them. Te ha khmih ruh ki la tyrkhong eh, ong ma nga, ki la tyrkhong eh. Bad u la ong ha nga, ko khun u briew, kine ki shyieng ki lah ban im. Te nga la ïathuh, A Trai U Blei, me tip ma me. U la ong pat ha nga, to ïathuh lypa halor kine ki shyieng, bad to ong ha ki, a phi ki shyieng ba tyrkhong, to sngew ïa ka ktien U Trai. Kumne ong U Trai U Blei ha ki shyieng, ha khmih, ngan thied mynsiem ha phi. Te phin im, bad ngan buh thied ha phi, bad ngan pynmih ïa ka doh ha phi, bad ngan tap ïa phi da ka snieh, bad ngan thied mynsiem ha phi. Te phin sa im, bad phin ïoh tip ba nga long U Trai. Kumta nga la ïathuh lypa kumba la hukum ïa nga. Te katba nga la ïathuh lypa, la don ka jingsawa. Ong bad nga sa shisien, ka don ka jingsawa. Bad ha khmih ka jingkhih jumai, te ki shyieng ki la wan ïasoh lang, ka shyieng ha ka shyieng jong ka. Ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ha kane ka por nga kwah ïa phi ba ngin pynleit jingmut ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ïoh ka dei ïa nga lane ïa phi lane ïano ïano kane ka por, ko ki khun ka jong U Trai. Pynthymmai pat. Kane ka ktien jong U Trai kaba nga kwah ban kren ha kane ka por, ka dei ka khubor sngap ha. Kam dei ka jinghikai, ka dei ka khubor. Bad wat la nga ong ka dei ka khubor, tang ban pynsngewthuh, ngan pynïeng khyndiat ïa ka jinglong jong une uba kren hangne bad une uba shah kren hangne. Une u dei u Esekiel, u prophet jong U Blei. Bad u dei ruh u lyngdoh jong U Blei. Bad la ring mraw ïa u na Judah shatai sha Babilon. Bad mynta u don hangtai ha Babilon, ha ka ri jong ka jingmane blei thaw. Ki khun Israel ha kane ka por ki la noh mynsiem, ki la duh mynsiem palat. Katba une u briew jong U Blei u don hangtai, ong ba ka kti jong U Blei ka la long halor jong u. Ong haleluya. Hapdeng jong ka jinglong mraw, ka kti jong U Blei ka don. Ki khun jong U Blei, katba u nang shong ha ka jingnoh mynsiem, ha ka jingsngewrem, kum u prophet jong U Blei, kum ki khun jong U Blei, ki don ha ka jinglong mraw, ha ka jingshah kynshi, ha ka jingshah kyneh jong ba bun ki briew ki da tip namar ïa ka nongbah kane ka por la thang da ka ding. Katno ka jingnoh mynsiem, katno ka jingsngewrem. Une u prophet jong U Blei u shong hangtai. Katba u nang don ha ka jingnoh mynsiem, U Blei u wan ban jngoh bad u wan ban rah ïa une u briew jong U Blei. Mynta une u briew jong U Blei u don ha ka spirit, ha ka mynsiem, ong ha ka mynsiem. In the spiritual realms, ha ka pyrthei mynsiem, la rah ïa u. Ka doh ka don hangtei ha Babilon, la torture, la ring mraw da u Nebukadnezar. Hynrei ka mynsiem mynta ka don ha kane ka shnong ba kyntang kaba khuid jong U Blei, kaba don ka templ. Wat la la shah pang, U Blei u wan ban jngoh. Haleluia. Kane ka bor, ong U Trai. Ko khun u briew, nga ong ïa me, u ong ba uta u mynsiem u briew u la rah ïa u ha kata ka them. Nga ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, haba phin ïatrei bad U Blei, phim sngewthuh lut ïa ki plan jong u, hynrei nga ong ïa phi, kaba kohnguh kan bha shibun. Haleluia. Ïa une u briew ba la duh jingkyrmen, la rah ïa u mynta ha kata ka them. Leh aïu U Blei, une u Esekiel um tip. Rah ïa u ïa u them. Un da kylli jingkylli, balei me rah ïa nga hangne ha them? Bad U Trai u ong ïa u, Esekiel, peit ki khmat jong me. Bad u ïohi kata ka them kaba don ha kata ka jaka. Ym don ei ei, hynrei don tang ki sying kiba la tyrkhong bad kiba la spread ha kata ka them baroh. U Esekiel u ong ïa U Blei, lah ban kylli, lah ym shym la thoh hangne. Une u Esekiel u lah ban ong ïa U Blei, A Blei, me mut ban leh kumno haba me rah ïa nga hapdeng kane ka them kaba don tang ki sying kiba la tyrkhong eh? Ong ba nga la shisien da ka dohnud, ki sying kiba la tyrkhong eh. Blei u ong ïa u Esekiel, nga don jingmut ïa me. La slem, nga don jingmut ïa me. Nga la thung ïa me ban long prophet, ban long riewlypa, ban long lyngdoh jong U Blei, briew ba kyntang jong U Blei. Bad mynta nga kwah ban manifest ïa ka power jong nga, ïa ka bor jong nga. Ong u Esekiel, leh kumno Blei? Ngan leh kumno? Blei u ong, nga wallam ïa me ha kane ka jaka ka long ban ïathuhlypa ïa kine ki sying kiba tyrkhong ba kin ïohi pat. Ong bad nga, ba kin ïohi pat. Phi kwah ne em ban ïohi pat? Haleluia. Ngan kren ïa phi nangne, bad lada ka dong ïa phi, nga ong ïa phi kylla kaba mut. Kiba sngap, kiba peit na ïing ruh. Ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam ïa ka jingpynim pat ka jong U Trai. Ki shnong ki thaw ki donkam ïa ka jingpynim pat jong U Trai. Ki longïing longsem ki donkam pat ïa ka jingpynim jong U Trai Jisu. Bad nga ong ïa phi, kaba kham donkam shuh shuh ka long ki balang bad ki bangeit ïa kine ki sngi. Ka bun sa ka niam. Bun kiba thut ïa ka jingïalap jong Pastor C. Thyrniang. Ki ong beit une utu u kren beit. Nga burom ïa U Jisu ba la khot ïa nga. U ong u leit ïathuh ïa ka jingshisha. Namar ha ka snem 2010 nga ïohi ba U Blei u rah ïa nga na ka khyndew sha bneng. Nga la dei ban ïap ha kata ka sngi. Nga la poi ha bneng, la leit visit shibun ki jaka. U Blei u ong kam pat dei ka por jong me, leit biang sha khyndew. Ïathuh ïa kane ka jingshisha sha ki briew ba ki briew kin kylla ba mut. Te ka daw ma shlur ban ïalap ïa ka jingshisha. Haleluia. Ki balang ha kine ki sngi ki donkam palat ïa ka jingpynim pynthymmai pat. Haleluia. Nga ong phi sa shisien, map ïa nga, ka la bun sa ka niam. Haba ïa shakri Shakri tang ban pyndep ïa ka niam ïa U Mynsiem Bakhuid. Buh jngai ba, ba ïa U Mynsiem Bakhuid. Bad shakri da ka doh. Bad haba shakri ruh shoh samthiah. Tlot haba rwai ïaroh ïa U Trai ruh kam khih mynsiem. Namar balei? Khlem don jingpynsleh, khlem don Mynsiem jong U Blei. Ngan ong ïa phi ba ïeit jong U Blei, lada U Mynsiem jong U Blei u don, hangta ka don ka jingpyllait lut. Haleluya. Haleluya. Esekiel, nga ong ïa me, ïalap ïa ki ksing kiba tyngkhong ba kin ïoh im pat. Haleluya. Hato ym kylli jingkylli mo? U dei u briew. U dei u briew. U ong, A Blei, kumno biang, biang ngin sah ne kumno ngam tip shuh. Teng teng nga ruh nga mad shibun haba nga ïatrei bad U Blei. Teng teng haba U Blei u phah u kren, ka don ban kohnguh, hynrei lada ym kohnguh ym long, bad haba phi kohnguh ka wallam jingkmen. Une u briew jong U Blei u ong, me ong ngin sah ne kumno Blei? Don tang ki shyieng ha kane ka ranab, ha kane ka them. Me ong ïalap ïa ki, hato ki shyieng kin ïohsngew mo ïa ka ktien ka jong nga? Ha kaba nga ïalap, U Blei u ong, kin sa wan mynsiem. Ong bad nga, kin sa wan mynsiem. Nga da kwah eh bad nga da duwai kane ka por, phin sa wan mynsiem. Haleluya. Phin sa wan mynsiem. Bad une u prophet jong U Blei, ym don mano mano tang ma u bad ka presence ka jong U Blei. Bad kine ki shyieng kiba tyrkhong. Phi tip, haba ïatrei bad U Blei, i ko ma leh drama. Esekiel u sngew ka ktien na U Blei ban ïalap ïa ka ktien na ki shyieng ba tyrkhong. Amen. Bad une u Esekiel u khlem pyneh ïa kata, phi tip kaei kaba jia? Kane ka ranab, don tang ki shyieng hangtai kawei ka kti, hangtai kawei ka kjat, hangto ka ryndang, hangto ka lybong. Aw, ka shyieng suda. Ha kata ka ranab, hangta ka valley hangta, tang ka shyieng suda. Ym don ei. Ei kaba jia, une u Esekiel, kane ka ranab hangne, da sngew kumba pyrshang. Ong bad nga, pyrshang, pyrshang, pyrshang. Haleluya. Kine ki shyieng ba tyrkhong bad u ïeng na kane ka jaka. U leh aïu une u briew? U mut ban ïalap. Haleluya. Ïalap ïano? Shyieng ba tyrkhong. Ïa shu peit briew hangne hangtai, hangne hangtai. Ïa shu ong, oh, tu bieit. Peit u ïalap sa ki shyieng kiba tyrkhong. Une u briew jong U Blei. Ki ong, oh, tu briew jong U Blei u leh bieit. Teng teng ngan ong ïa phi, ïa ki briew jong U Blei kiba shisha ki ong ba shit khlieh. Lada ïa U Jisu ki ong u la lamwir, shit khlieh, u bieit. Ong U Jisu, katno tam ïa kiba bud ïa u. Barabor ïa ki briew jong U Blei naduh kitab Genesis haduh kitab Jingpynpaw, ym ju don ba thap kti. Tang kaba kdew kti. Hynrei phi tip, ka jingkdew, kdew kti ka dei ka promotion ïa kiba ngeit. Haleluya. Haleluya. Soitan u bieit phi. Namar lada ïaroh ïa phi, la shu ïaroh, ïaroh, un hap kum Lucifer. Hynrei lada kdew kti phi nang ban pynrit bad phi nang jop mynsiem. Haleluya. Une u briew jong U Blei mynta u ïeng hangne, u leh ka kam bieit ha ka jingpeit ki briew, ha kiba nang, kiba tip, kiba stad, kiba shemphang, kiba don burom. Haba une u briew jong U Blei mynta u mut ban ïalap ïa kine ki shyieng ba nyngkong, u leh ka kam bieit. Hynrei namar ba U Trai u kren, u hap ban kohnguh ïa kata. U ïeng nangta, u peit sawdong, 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 ym don mano mano ba ïoh, ym don mano ba ïohi ïa u. Bad u ong, ko shyieng ba tyrkhong, ko sngew ïa ka ktien jong U Trai. Haleluya. Phi tip, kane ka ktien ngi dang kren mynne mynmiet. Ka jinghikai, ka bor Mynsiem jong U Blei. Haba u briew jong U Blei u kren da ka jingpynshlur, mar ba kren da ka bor, kam pher ong kdew kti kynnoh, kam pher, hynrei nga pyndep ïa kaei kaba U Blei u ong, ïathuhlypa bad nga ïathuhlypa. Bad mar ba ong, shim ba tyrkhong, to sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei. Haleluya. Ha kata ka term ka don ka jingkhih jumai kaba kyrpang. Haleluya. Ka don ka jingsawa, ka don ka jingkyrhuh, ka don ka jingkhih ha kata ka term. Ong amen. Haleluya. Mano ba pynkhih? Mano ba pynkhih? Mynsiem jong U Blei, haleluya. Pynkhih ïa kane ka term. Ïa kane ka term, ong ka Baibl, baroh ka jingpynkhih, shuwa ban kylla bha, phin i kan kulmar shuwa. Haleluya. Phim lah ban ong amen sha kata, ïoh lehse. Shuwa ba U Blei un pyndonkam ïa phi, shuwa kaba U Blei u kwah ban leh ei ei, ba un rah ïa phi shaneng, i kumba ka ïing ka sem jong phi, i kumba ka life ka jingim jong phi, kan kulmar, hynrei ong, ainguh ïa U Trai, me la sdang, me la sdang. Haleluya. U Blei u hap ban pynkhih shuwa, shuwa ban shna. Haleluya. Oh, ainguh ïa U Trai. Blei jong ngi u dei Blei bakhraw, a mystery God. Blei ba mariang, Blei ba phylla. Leh ki briew kin sngewthuh lut. Teng teng haba phi duwai ïa ka ïing ka sem, haba don ba runar dakaid ha ïing ka sem, phi ong, Jisu, duwai ïa uta ba runar dakaid un kylla ba mut noh, i u nang jur man. Haba phi ïasyllok, khun ki kti jong phi, kiba ha ïing ba sem jong phi, kpa u lok jong phi ïasyllok, ni nai leh eh kumne, ni to da leh jingïaseng, oh, nang thiah man kham bun. Hynrei nga ong ïa phi, ka dei ka bor kaba U Blei u mut leh ei ei. Haleluya. Haleluya. U mut ban leh ei ei. Ong mynne mynmiet ki jingïaseng, lada U Blei u mut ban thaw jingkyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka jong phi, wat haba phi duwai i kumba ka slem bha. Amen. To poi sha u briew. Haba u Esekiel u ïalap mynta, ka don ka jingkhih jumai, ka dei ka term baroh ka shu khynñiuh beit, ka jingpynkhynñiuh, ka jingpynkhynñiuh ïa kata ka term long beit thik kumba phi tai khaw. Haleluya. Amen. Tang u nongtai uba tip. Phi donkam ïa uto u kba ne phi donkam ïa u khaw? Haleluya. Amen. Kat phi dang kynruh. Haleluya. Ka stad baroh kan hap lut. Amen. Kat phi dang kynruh, nangta ka stad baroh kan hap, kan pher lut. Bad kan wallam shi jaka ïa uto uba la khuid. Amen. Phi donkam ïa uba la khuid. Haleluya. Phi donkam ïa uto uba la khuid. Ka jingkynruh u Mynsiem jong U Blei ha kane ka term. Namar U Blei, namar balei kine ki shyieng ka hangtai kawei ka kti, hangto kawei ka khlieh, hangto kawei ka kjat, hangto ka krung. Oh, la ïa dap, la ïa mix ha kata ka term te phi. Ym ithuh ithaw shuh ka shyieng jong u, don teng teng ka shyieng kaba kham heh, kaba kham rit. Lada phah jied ïa une u briew jong U Blei, ïoh ba un kulmar. Amen. Hynrei shu kohnguh, U Blei u trei. Ong, U Blei u trei. Mano ba pynbeit? U Blei u pynbeit. Mano ba ïalap? U Esekiel u ïalap. Haleluya. Kata ka dei ka rukom ban ïatrei bad U Blei. Phi kohnguh ïa U Blei, Blei u trei. Ki Levi ki lyndoh, ki ot ïa u blang ha la u masi, pynthiah ha kata ka duwan. Mano ba thang? Blei pynhap ïa ka ding. Haleluya. Ka Kata ka dei ka rukom ïatrei bad U Blei. Haleluya. Ta ka daw wat ym kylli jingkylli ïa U Blei. U Blei jong ngi u ngiah palat ïa ki briew kiba kylli jingkylli. Shibun ki jingkylli. U Blei u kwah ki briew kiba kohnguh beit. Haba u Esekiel u ïalap, U Blei u pynkhih kane ka than. Bad ngan pynpoi ha kaba nga kwah ban kren. Blei u pynkhih kane ka than. Bad kane ka kjat, nangtai kane ka kjat. Kulu, kulu, kulu. Kane ka kjat ka wan hangne ha ka kti hangne. Khlok, oh. Nangtai kulu, kulu, ka wan kane ka kti, ka join biang smat hangne. Phi i, phi mutdur ba une u briew jong U Blei un da lyngngoh ngaiñ. U peit u ïohi. Amen. U ïohi ïa kata ka jingpynwandur. Ka kti ha la ka kti. Ka kjat ha la ka kjat. Ka ryndang ha la ka ryndang. Ka khlieh ha la ka khlieh. Khlem bakla. Bad ong ka Baibl, mar ba la pynwan ki la long kum ki skeleton. Tang ka shyieng shruh kum skeleton. Oh, sheptieng man u Esekiel. Oh, kyrngai man kane. Ïoh shi ong kumta. Namar ki ïeng kum ki skeleton mane. Namar ka snep ki thied ki wan hadien. Amen. Haleluya. Nga tharai une u briew jong U Blei u mut ban phet bad sheptieng. Hynrei U Blei u ong, ïalap ka jingïalap kaba ar. Haba u ïalap ka jingïalap kaba ar, la ïohi ïa ki thied, ong thied. Ki thied kren ïa ka jingngeit, kren ïa ka jingïadei, ka met bad u klong snam. Ka jingïadei kiba ngeit bad U Jisu. Amen. La wan ki thied snam mynta, khlem snih, khlem snep pat. Ïalap biang u Esekiel. Ha ka jingïalap kaba lai ka jong u, la koba, la tap lup kane ka doh baroh ïa kita ki shyieng kiba don ha kata ka than. Bad la ïohi ïa ka dur kum u briew. Bad kawei kaba lyngngoh ka long ba kim don mynsiem, ong ma kim don mynsiem. Kane kaba jia ha kine ki sngi ki jong ngi. Kine ki sngi jong ngi ki jia kine. Briew don thied, don dur, don met, don phad. Hynrei kim don mynsiem. Ngan ym ong ïa kane. Ngan ym ong ïa kata. Nga ong ïa u Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Biang na dong sha dong. Tip top hynrei khlem don mynsiem, khlem don jingpynsleh, khlem don ka ktien namar balei? Ngi jngai na U Blei. U Esekiel u ïohi ba la tip top, hynrei kim don mynsiem. Ka jingïalap kaba saw, ka jingïathuhlypa kaba saw ka jong u Esekiel. Ka mynsiem, to mih na ki saw lyer. Na ki saw lyer, U Blei jong ngi u long na baroh sha baroh. Amen. Nangne ruh ka trei, nangne ruh ka trei, nangne ruh ka trei, nangne ruh ka trei. Uta u dei U Blei jong ngi. Haba u briew jong U Blei u ïalap ïa kine ki shyieng mynta, kine ki, une u briew u la ïeng hynrei pat um don mynsiem. Te lada um don mynsiem um lah ïaid ba ïeit jong U Blei. Kumno phin ïaid? Un kylla statue hi. Donkam ïa u Mynsiem ban pynkhih ïa. Kane ka dei ka khubor, wat ym sngewthuh bakla. Nga kren ïa ka khubor, nga ong ïa phi naduh mynne nga khlem kren teaching hangne. Nga kren ka khubor. Lada phi shahshkor ha kaba kynja mynsiem, phin ruh phin sngewthuh ïa ka jingmut kaba don jong nga ha kaba kynja mynsiem kaba nga kwah kren ha kane ka sngi. U la ïeng mynta, hynrei um don mynsiem. Haba u briew jong U Blei u ïalap ha kane ka por, ong ka Baibl, la wan u Mynsiem. Ong la wan mynsiem. La wan mynsiem. Bad ki la ïeng la ki kjat. Jait ki ïeng. Haleluya. Amen. Oh. Mano ba nud ban thiah hangne? U thiah kdam kumno? Mar ba ka jingïalap kaba saw u khih joit bad u ïaid bad u ïeng, ki ïeng, ki ïaid kine ki briew namar la don mynsiem bynta. Ba ïeit jong U Blei, kaei kaba nga kwah ban ong ïa ka por ka long, lym da don u mynsiem jong U Blei, ka jingtrei ka jingshakri kan kut beit ha mat sohla. Jingkren ka jingsngewbha ïa kata ha ka doh suda. Phim lah ïaid shakhmat, don beit tang ki kynroh. Peit shatu ruh ki kynroh. Hynrei ba phi ïaid ha u Mynsiem Bakhuid, yn ym don kynroh. Haleluya. Yn ym don kynroh. Ha kane ka por ha kaba ki la ïaid, katno ka jingkmen ka jong une u Esekiel, u briew jong U Blei, u ïohi kane ka mynsiem kaba la ïap, bad ki la ïaid bad ki la im. Ka jingkmen ka jong u, un da kylli jingkylli, lada ngam kohnguh ïa U Trai mynshuwa, kine ki shyieng ki la shu kut, ki la shu ïap sah hangne, ki la trakhong sah hangne. Tang ba naduh katu ka por ba nga kohnguh ïa U Trai, mynta nga ïohi ba ki la im. Haleluya. Ba ïeit jong U Blei, kaei kaba nga kwah ban ong, sha duwai, kane kaba nga kren ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka por. Ïoh dei ma phi ba don ha kane ka jaka lane kiba sngap na ïing, ka jinglong mynsiem jong phi ka la tyrkhong palat, ka la ïap. Ïa ka jingtyrkhong ki shyieng kren ïa ka jingïap ba kynja mynsiem. Ka la spread, la ïakhleh pyrthei. Hangne kawei, hangtai kawei, hangtai kawei. Ki Khristan ha kine ki sngi ki ïakhleh pyrthei wat ïa ka jingshakri Blei ruh. Ka jinglong mynsiem ka la ïap, la thiah ha madan, kim lah ïeng shuh. Kiba long Khristan ha kine ki sngi, ka jinglong mynsiem ka la hap bad ka la long ha madan, kim lah ïaid shuh. La tyrkhong ka jinglong mynsiem. Hynrei lada phi ïohsngew ïa kane ka ktien ba u Esekiel te u ïalap ïa ki shyieng ba tyrkhong, ban ong, shyieng ba tyrkhong, to ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei. Nga shakri jong U Trai, nga don hangne da ka dohnud jong ka jingkitkhlieh, da ka jingsngewkhia. Kumba man ka step man ka sngi nga duwai, nga kyang, nga ïam ïa ki briew ba kin ïoh khia, ba kin ïoh im, ba kin ïoh jingpynshlur. Nga ong ïa phi kane ka sngi, ko ki mynsiem ba kordor, to sngew ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka sngi. Kan mut nga kwah ha kane ka por, tang khyndiat, tang khyndiat, tang da ki second, nga kwah to pynkhaprim ki khmat jong phi, wat nym peit shano shano, tang khyndiat ha kane ka por. Ngan ong ïa phi kane kawei ka ktien, wat nym peit shano shano, sngewbha. Pyrshang tynjuh ïalade. Kylli ka mynsiem ban ong, ko mynsiem jong nga, ba don ïa me Mynsiem Bakhuid ha kane ka sngi. Ne nga don tang ka jingbha suda? Ne nga don tang ba nga shakri U Trai da ki experience? Ka ong kumno ka mynsiem jong phi hadien ba phi kylli ïa kane? Ne phi la ïap kha kha? Ne phi la tyrkhong? Phi la long kum kine ki shyieng kiba tyrkhong, kiba la spread ha katu ka them? Ïa ka them hangtu kren ïa ka pyrthei ba la ïa mik, ba la ïa khleh pyrthei. Ha kane ka por kylli ka dohnud jong phi. Blei jong ngi donkam ha ki sngi kiba khatduh. Btap da u Mynsiem. Paul u ïalap sha ki nong Ephesos, u ong, to long kiba dap da u Mynsiem jong U Blei. Hato phi dap mo da u Mynsiem jong U Blei? Ne phi don tang ka jingbha suda? Sngewsih ko ki khun jong U Blei, lada phi kup tang ka jingbha nalur, hynrei napoh u Mynsiem jong U Blei um shong ha phi. Ban duwai ruh phi la thait, pule Baibl ruh phi la thait, leit jingïaseng ruh la thait, ïakynduh para bangeit ruh la thait. Ka daw ka long ba la tyrkhong. Haleluya. Phi sngewthuh kane ka por? Ba la ong Jisu, sa shisien pat kynsan ka por kaba la shu ïakhleh pyrthei. U shah khlam noh ïa ki khmat. U duh noh ïa ka jinglong nasar ka jong u. La shah kren beiñ ïa u Samson. Katno kiba ïeng ki sngewsih ïa une u briew uba kyrpang jong U Blei. Tang na ka daw ba u ïakhleh pyrthei, u kylla long ba myntoi shuh. Khatduh u ïeng ha ka jingshah rkhie beiñ. Katba ki dang ïaleh risa rkhie beiñ ïa u Samson ha ka jingmad lah, u Samson u ong ïa u khynnah, ko hep, to ïalam ïa nga ha u paia uba shan ïa kane ka building. Bad don hangta uwei u khynnah uba ïalam ïa u Samson, u briew ba la sleh jong U Blei. Samson u bat, u tba ïa uta u paia. Bad u kynmaw ïa ka bor jong U Blei, ïa kito ki por ba u dang kohnguh ïa U Blei, u dang don jingpynsleh. Katno u la leh shibun ki kam ba. U duwai kane ka jingduwai kaba khadduh. A Blei, A Blei, sa tang shisien to ai bor ïa nga ba ngan ïoh bor. Ka jingduwai ka jong u Samson da ka jingkynduh ka wan ka jingpynsleh. Ka wan ka jingpynsleh. U sngewthuh ka jingpynsleh ka la wan ha ki kti, ka jingpynsleh ka la wan shyntur, ka jingpynsleh ka la wan ki khmat ba la shah khlong. Bad u ong ïa kane ka ktien, ha kane ka sngi ngan pyni ïa ka bor jong U Blei. Bad ha kata ka por u win ïa uta u paia ba shan ïa kata ka building. Bad ha kata ka khyllipmat ka building ka kyllem. Ba ïeit jong U Blei, lada don na pdeng jong phi ba la shah khlong ki khmat ba kynjah mynsiem, phi ïohi beit tang ïa ka doh, tang ïa ki jingmut doh, pyrkhat beit tang ïa ka doh, naduh ba la mih u Mynsiem jong U Blei. Plan baroh shi katta la long beit ka doh, ka doh, ka doh. U Mynsiem um don shuh. Ong ka ban u Samson, sa shisien. A Blei, sa shisien. Nga kwah kane ka por. To ngin ïeng lang kane ka por. Ka presence jong U Trai. Blei u don ha kane ka jaka. Blei u don ha kane ka kot kloi, kine ki nongïalam jingrwai. Shane sha khmat kloi. Haleluia. Haleluia. Kane ka por ka don ba U Blei jong ngi kwah ban restore ïano re ïano ha kine ki sngi. To rah ki kti jong ngi sha U Trai. Ong ïa kane ka jingduwai ba kwah ban ïalam ïa phi. Ap khyndiat kine ki madam. Nga kwah to ngin ong lang kat kiba don ha ka kamra. Jisu, sa tang shisien pynïoh biang ïa nga ïa ka jingpynsleh, ïa ka jingthiang ban duwai, ban pule ka ktien jong, ban shakri shitrhem jong. Pynïoh ïa nga, lada me la ai pat ïa u Samson, nga don hangne Jisu.